men ba kita ki ar 100% ki lai 100% ki ba kibri ki ba champang men ba kin le ka bantala jong le sia ngam poi I have never come across kum kani bo jing im jonga ka ba 90% kibri ki sio phone ba pan Pisa. I'm so sorry lalet demokrasi lalet kin sami kibri ki ka kibri ki ban suka deng tapi lami ki nong khayi sudah mta ka sincere kada ko ba ulong kum ni te tolak yang babi tengah babi hadu mta ngam bapat babi ngan sapet kalong kum no result kalong kum no ngam lawan batai ngasih orang pi bangalang ngo I'm shocked bahkan dit bahkan long hadu kan ni kan te ngan sapet ngasih kermen hi ba lesi ki babha baru kin don hi ki ba kibri babha ki basung thu kin don hi ki ban ya kersan kibam don kam ni kata jing yo nong ba kumta kata ngam don issue bonong kin Nongthep buat ya kita ki ar 4% between 20 25 30% kat no ki beli kin la majority 75% ki beri ki la buat ya ke Pisa ki 25% kin la le issue ngasih orang kita nang ya tray suki jai pen kala bamut ikini ki beri ki ba 90% pen kala bamut ikini lum da kum tang lalet ki program jonga ki issues ki bangabu man kenti karep karyang man pej ya ka jing jong ki long mula long kemi domestic workers unta samla na kren unta samla ikalo le no ilo long kam kai lo haka jing wan jong ki 75% man suk dawa Pisa bet ani I'm so sorry ngam ngasi ong beng yapi ngam pat julap kum kan election in my life ngala election prasin kedai sin sposin kan ni sin ko